don jait ki nongtuh ha kane ka pyrthei, kiba tuh da kti kadiang ruh don, kiba tuh da kti kamon ruh don. Hynrei ha kawei ka jingjia shah tuh, ka la pyni sa ïa kawei pat ki jait nongtuh. Kane ka jingjia ba la ïoh tam na ki khubor na South India, Tamil Nadu, ka khubor ka la ïathuh ba la don uwei u nonghikai ba la shongthait, uba kyrteng u Selvin, bad ka kurim jong u kaba dei hi ka nonghikai ba la shongthait. Ki la ïeh ïa la ka ïing ka sem ban leit sha nongbah Chennai ban leit sahkai bad la u jong u khun. Bad kine arngut shi tymmen ki la thung ïa kawei ka briew kaba kyrteng Selvina ban leit pynkhuid ïa ka ïing ka sem jong ki ha ka por ba kim don ha ïing. Ha kawei ka step ka Selvina ka la kyndit ban ïohi ba ka jingkhang bah jong ka ïing ka la plie rynghang. Khlem pynslem ka la ïathuh wut wut sha u Selvin. Ynda u la wan phai sha ïing, u Selvin u la lap ba u nongtuh u la rong ei 60,000 ka pisa, 12 gram ka jingding ksiar bad shijur ki khadu rupa. Haba ki pulit ki dang wad bniah ïa ka ïing jong u Selvin, ki lap ïa kawei ka shithi pan map kiba ki ngeit ba la thoh bad ïeh khnang da u nongtuh. Da kane ka shithi u nongtuh u la pan map bad kular ruh ban pynphai biang ïa baroh ki tiar kiba u la shim tang hapoh shi bnai. Bad nangta lyngba kane ka shithi u la ïathuh ba u hap ban tuh namar ba u don kiba pang jur ha ka longïing longsem jong u.